Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Sa shisien nga ai khublei sngi burom basuk bakummen jong ka Paska. Ngam tip baroh phi sngew kummen ne em. Lada phi sngew kummen, phi lah ban pdiang ïa ka jingai khublei jingkummen bad jingsuk ïa phi baroh. Bad kumjuh ruh ïa ki bym pat kmen, to ai ba kane ka long ka por ba phi sdang ban sngew kummen. Ym namar ba U Jisu u la mihpat, hynrei U Jisu uba la mihpat u don hapoh jong phi. Ko hynmen ko para, naduh mynnin ngi dang puson shaphang ka jingkordor jong kane ka jingjia ha ka jingim jong U Jisu. Bad kane ka jingjia kam pat kut, kane ka jingjia kam pat klet da ki briew. Ha ka history jong ka jingim briew, don bun ki jingjia kaba ki briew ki klet. Lehse ha ka jingim jong ngi ruh, don bun ki jingjia kaba ngi kum klet, kumba ngi leit pla pop ruh ngi ïeng, nga kum bakla. Te don bun ki bynta ngi kum klet ha ka jingim jong ngi, wat lada kita ki jingjia ki long kiba kmen, hynrei ngim ju kynmaw shuh. Hynrei ha ka jingim jong ngi, kiba im tang 80 snem maximum, ngim pat lah ban kynmaw bun ki jingjia ha ka jingim jong ngi. Hynrei kane ka jingjia ha ka jingim jong U Jisu, wat hadien 2000, la jan long 2000 snem, ngim pat klet mano snem, man ka khyllipmat ngi pynim biang ïa kane ka jingjia. Namar ka pyrthei ka tip, bad ki briew ki tip, kane ka long ka jingjia kaba ngim lah ban kum klet. Ngim lah ban kum klet. Lada ngi kum klet, ngim im shuh ha kane ka pyrthei. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, Khristan satlak ka pyrthei ki pynim ïa ka jingmihpat jong U Khrist. Khristan satlak ka pyrthei ki pynim biang biang ïa kane ka jingmaïa jong ka jingmihpat U Khrist. Katba ki dang pynim biang biang ïa ka jingmihpat jong U Khrist, ki dang ïoh pdiang biang biang ïa ka jingaiei bad ka jingkyrkhu kaba kyrhai halor jong ki. Kane ka long ka jingïapher jong ngi ki Khristan na kiwei pat ki niam. Namar kiwei pat ki niam ym don ki jingjia ban pynim kumne pynim ma ngi. Namar ki leit mane ha khmat ki dur jong ki blei bym im. Hynrei ngi mane ïa U Blei uba im. Wat lada ngi peit ïa ka dur jong U Jisu ba la buh da ka burom ha ïing mane, palat ïa kita ki dur ngi ïohi ïa U Jisu ba la mihpat na kiba im. Ngim ju sahkut ha kino kino ki dur kaba ngi ïohi ha ki ïing mane. Hynrei ki dur baroh ki long ki dak ki shin jong ka jingkynmaw jong ka jingïeit U Blei. Wat haba ngi peit ïa ki dur jong ki rikhuid, ki rikhuid kin kren ha ngi ba ki long ki rikhuid namar ba ngi don uwei U Blei uba im ha ka jingim jong ki. Bad ki don uwei U Blei u la im ha ka jingim jong ki naduh ka por ki la pdiang jingngeit. Na kata ka daw ngi burom ïa ki rikhuid, namar ki rikhuid baroh ha ka Balang Katholik ka hikai ïa ngi ïa ka khana jong ka jingim kaba ki la im bad U Jisu ba la mihpat na kiba ïap. Bad ki ong ki ngi lah ban im ïa ka jingim bakhuid namar ba U Jisu la ïai pynkhlaiñ ïa ka jingim jong ngi. Na kata ka daw ngi burom ïa ki rikhuid. Bad haba ngi burom ïa ka Maria Theisotti, ngi kham sngewthuh ka Maria Theisotti ka long ka kmie, ka long ka khyndai kaba la pdiang nyngkong ïa U Jisu ha ka jingim jong ka. Bad naduh ka por ka la pdiang nyngkong ïa U Jisu bad ka ktien U Blei, ka la im ïa ka jingim kaba ïapher na kiwei pat ki briew, bad ka la kylla long ka khyndai ba la kyrkhu. Uno uno u briew, kano kano ka briew ba ïohmad ïa u soh jong ka jingmihpat jong U Khrist, uba la ïohmad ïa ka bor jong ka jingmihpat jong U Khrist, Ki kylla long ki briew ba thymmai, ki kylla long ki briew ba la kyrkhu. Bad ma ngi iwei pa iwei kiba la ïoh pdiang ïa ka baptisma, ngi la ïoh pdiang baptisma namar ka jingmihpat jong U Khrist. Bad naduh ka por ngi la ïoh baptisma ha ka jingim jong ngi, la bet hapoh jong ngi ïa u symbai jong ka jingmihpat kaba pynlong ïa ngi ban ïaid lait kat ïa halor ki problem bapher bapher. U soh jong ka baptisma, u soh jong ka jingmihpat jong U Khrist kaba don hapoh jong ngi, ka ïarap ïa ngi ban overcome, ban jop halor ki jingeh ba bun jait. Lehse katto katne por ngi tlot ha ka doh jong ngi, hynrei ka bor jong ka jingmihpat jong U Khrist ka hikai ïa ngi, ka doh kam lah ban jop baroh shi lynter ka jingim jong ngi, namar ka mynsiem hapoh jong ngi ka long ka jingai kyrpang jong U Jisu ba la mihpat na ki baïap, bad kata ka bor jong ka mynsiem hapoh jong ngi ka ïai kynduh ïa ngi ban im ïa ka jingim kaba dap da ka bor U Khrist. Na kata ka daw, wat ïa ki nongpop bapli, haba ki kynmaw U Jisu, haba ki kylla kaba mut, ki pynim biang ïa ka bor jong ka jingmihpat, ba kylla long ki briew ba thymmai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, dei na kata ka daw, ka jingrakhe Paska ka long ka jingim kaba kyrpang na ka bynta jong ngi. Man u snem haba ngi ïaid ïa ki por Lent 46 sngi, nangta ngi ïaid sa 50 sngi jong ka jingrakhe Pentekost, nangta ngi ïaid sha ka aïa kaba lait ïa, ka ïarap ïa ngi ban pynim biang ïa U Jisu hapoh jong ngi. Ki Khristan satlak ka pyrthei ka pynim shi pynim, ki pynthymmai shi pynthymmai ïa ka jingdon jong U Jisu ha ka jingim jong ki. Na kata ka daw ngi ki Khristan Katholik ngim lah satia ban pyntlot ïa ka jingim jong U Jisu hapoh jong ngi. Bad ngi long ruh ba la kyrkhu shisha, namar u soh jong ka jingmihpat jong U Khrist ki long hynñiew tylli ki sakrament, hynñiew tylli ki tyllong jingaiei kaba ïarap ïa ngi ban jan bad U Jisu. Hynñiew tylli ki sakrament ki long hynñiew tylli ki jingaiei, hynñiew tylli ki tyllai ba tan ïa ngi. Hynñiew tylli ki tyllai ki tan ïa ngi sha ka dohnud jong U Jisu. Na kata ka daw ngi ki khun Katholik ngin ym kyllon namar barabor ngi long ki briew ba la shah teh da kine ki tyllai. Ki briew khlem don Jisu ki ong ngi la shah teh da u ksuid. Ki briew ki bym don jingngeit ha U Jisu ki ong ngi la shah teh shakum. Bad ka tyrut ka smer ka khlaiñ ha kita ki briew bym don kine ki tyllai ba tan ïa ki. Kumba ïaid u kulai ngi synshar ïa ki, kine ki long ki reins, reins kaba control ïa ka jingïaid jong u kulai. Mynta U Jisu u bat ïa baroh kita ki tdu jong hynñiew tylli ki tyllai, hynñiew tylli ki sakrament. Nangta U Jisu la aiti ïa kine ki tdu jong ka tyllai ha ka kti jong u kpa bakhuid u Petrus nyngkong. U Jisu u ong, Petrus, shim ïa kine ki tyllai, control ma phi, synshar ma phi, wat nym shah ïa kine ki kulai ban ïaid sharum shaneng, ban ïaid kynrum kynrang, ban ïaid kulmar. Haba ïohi don ki kulai ba ïaid kulmar, ka balang kan tan kumne, control ïa ka tyllai. Kane ka dei ka jinglong jong ka balang. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Na kata ka daw ko hynmen ko para, khlem kine hynñiew tylli ki tyllai, khlem kine hynñiew tylli ki sakrament, ngi ki khun Khristan Katholik ngin kylla long ki khun blem blem. Don kiba shong hangne phi ïoh mad ïa kane ka jinglong blem blem, kata sien phi la jngai noh, kata sien phi la kwah ban pyndukut noh ïa kine ki tyllai, phi la tang, phi la ot da u tari, nangta phi ong nga kwah ban ïaid lait. Haba phi la ïaid lait phi la sngewthuh haduh katno ka khia ïa ka mynsiem jong phi, haduh katno ka khia ïa ka kli jong phi, haduh katno phi la pos ne u ruma, haduh katno phi la pos ne u kynsha. Dei ne ym dei? Baroh ki khun kiba kwah ban pyllait na kine ki bor jong ka hynñiew tylli ki sakrament, ki long kum ki kulai khlem teh ïa ki tyllai ha ki. Bad kin ïaid mon, kin leh mon, kin im mon, nangta kin poi sha ka jingjot kaba shyrkhei tam. Na kata ka daw ngi ki khun Katholik ngi dei ban sngewkmen. Ngi dei ban sngewkmen. Ka Paska ka dei ban pynkmen ïa ngi. Ka Paska, ka jingrakhe Paska ka long ka por ba ngin peit bniah. Hato la loose kano kano ka tyllai? Hato don ne em ïa kino kino ki tyllai kaba la law? Nangta pyndait biang, khnang ba ka long ryntih ka jingïadei jong ngi bad ka balang, ki tyllai ki tan ïa ngi sha ka met, sha ka met ba maïan jong U Khrist man ka por. Lehse don kiba ïarap ïa ngi, ki aiñ jong ka balang, ïa ki hukum jong ka balang, ïa ka jingbniah jong ka balang, ka ïarap ïa ngi. Kine ki khyllung mynta kim don tyllai. Kine ki khyllung kiba phi bat, kine phra ngut ki khyllung kim pat don tyllai. Yn sa teh ïa u tyllai haba ngi pynbaptis ïa phi ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Te U Blei un long u nongsynshar, U Jisu u long nongïarap, U Mynsiem Bakhuid u long nongpynkyntang ïa phi naduh kata ka por. Nangta kin sa rung ha kane ka bor pynïaid jong ka balang. Bad kin sa ïoh uwei hadien uwei pat tyllai na ka balang ba kin dup ïarap ïa ki kumba ïoh mad ma ngi ruh. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, haba ngi puson ïa kane ka jingmaïa, phi dei ban buh jingmut ïa kane ka pang nyngkong ha ka jingim jong phi. Phi dei ban buh pdeng duh ïa kane ka pang, khlem kane ka pang kam don jingmut shuh. Na ka bynta bun ngut ki Khristan, Paska kaba mut aïu? Paska kaba mut aïu ïa phi? Jingmihpat Ïukharist kaba mut aïu ïa phi? Ka kata kumno ïa phi? Ka leh aïu ïa phi? Ka ïarap kumno ïa phi? Ka Paska ka buh ha khmat jong phi ïa ka jingkylli. Ko Bah, balei phi ïam? Ko Kong, balei phi ïam? Ko samla, balei phi ïam? Bad phin sa jubab, nga ïam namar ba nga la wad jingkmen khlem kane ka tyllai. U Jisu la kylli ïa ka Maria Magdalena, ko kong, balei phi ïam? Balei phi wad ïa u Bahim hapdeng ki baïap? Dei namar ba phi wad ïa u Bahim hapdeng ki baïap mo phi ïam? Bun hapdeng jong ngi ngi ïam bunsien. Lehse ha ka jingim jong phi bun ngut ym don ki sngi ba lait ban ïam, man ka sngi phi la thoh ïa ka jingthoh memory, ka jingthoh kynmaw. Mynta ka sngi nga la ïam katno sien, lada phim ïam shi sngi phin ym lah ban ïohthiah. U Jisu u kylli ïa phi, balei phi ïam? Naduh ka por phi la lait na une, na kine ki tyllai ba la teh ïa phi, phi la sdang ban ïam. U Jisu u ong ha ka Maria Magdalena, phi wad jingkmen ha kane ka jingtep. Hynrei jingkmen la mihpat, jingkmen don hapoh jong phi. Te balei phi ïam? Mynta ha bun ngut ki Khristan ngi dei ban kylli ïa kane kajuh ka jingkylli, balei phi ïam? Bun hapdeng jong ngi ngi ïam. Haba ngi ïam palat ban pynjatai kata ka jingsngewsih jong phi. Don kiba sngewkmen ban dih khyndiat, nguid khyndiat. Don ne ym dei? Nguid khyndiat. Haba phi nguid khyndiat phi ong nga sangeh ban ïam shipor. Hynrei don ki briew ruh ba ïam biang ynda ki la nguid palat. Don ne ym dei? Don ne ym dei? Don bun ki briew kiba ïam. Don kiba ïam marwei, don baroh shi ïing shi sem ki ïam. Ka jingmihpat jong u Jisu Khrist ka la wan kum ka jingtied pyrtat ha kane ka pyrthei. Ka jingmihpat jong u Khrist ka la jia kum ka jingtied pyrtat. Ka jingwan ba ar jong u Jisu ruh kan sa wan kum ka jingtied pyrtat. Ha ka por Noah, Ha ka por Noah, ka jingslei um ka la wan jia kum ka jingtied pyrtat. Bad ki briew kim pat khreh, bad ki la ïap, bad ka ktien U Blei ka ong, haba U Jisu u la mihpat na kiba ïap, u la khia sha ka niamra. U Petrus ha ka shithi jong u, u la thoh ha ka lynnong kaba lai. Haba U Jisu u la sah ha ka jingtep, u la leit da ka mynsiem sha ki mynsiem jong ki briew ba la ïap ha ka por Noah, bad u la ïalap ïa ka gospel. U la ïalap ïa ka gospel sha ki briew ba la ïap ha ka por Noah. Namar ynda wan ka jingslei um, U Blei u la sngewthuh ka pyrthei baroh ki la ïap. Bad U Blei u la tei ïa ka jutang bad u Noah, ba naduh mynta ngan ym pynïap baroh ki briew. Um shym la ong ngan ym pynïap, hynrei ngan ym pynïap ïa baroh ki briew. Bad haba U Blei u la tei ïa kane ka jutang bad u Noah, ngan ym pynïap baroh ki briew, ki don ki briew ba babe. Ko Blei, balei me leh shiliang ïa ngi? Phim shym la ong ïa ngi shuwa ïa kane, mynta ngi pat ngi la ïap. Te U Jisu u la leit sha kita ki briew ba la ïap ha ka por Noah, u la ïalap, u la ïalap ïa ki, bad ki la ïoh ka kabu. Hynrei hadien Noah ym don kum kata ka jingïalap ïano ïano. Lada phi tharai hadien ka jingïap don jingïalap ïa phi, ym don jingïalap shuh. Kane ka jingïalap baroh ka long ka jingïalap ban pynkhreh ïa lade. Lem kumta, yn sa tied ïa ka pyrtat, lehse don na pdeng jong phi ruh, ym dei tang ka jingtied pyrtat, u lok ruh u dang tied ïa phi man ka sngi. Don ki kynthei ki longkmie shong hangne, lehse man ka sngi u lok u por janmiet u wan tied ïa phi, ym dei pyrtat, tied da u kti. Lehse don kiba kum kine ruh kiba shong hangne mynta. Namar ka jingdih buaid palat jong u lok ka lah ban jia kum kane. Hynrei U Jisu um shym la kren shaphang kane ka jingtied. Haba U Jisu u la mihpat na kiba ïap, ka la don ka jingtied pyrtat, bad ka don ka jingmoi, bad ïa u maw ba la khang ha ka jingtep jong U Jisu la tyllun sha tyllun, tyllun la ka tyllun, bad u la ailad ïa ka Maria Magdalena ban rung hapoh. Kaba mut, ka la don ka bor ba maïan kaba ym lah ban batai da ka jingstad jong ka pyrthei. Ka don ka jingjia ha ka jingmihpat jong U Khrist kaba ngi ki briew bym nang ban batai ne bym nang ban shemphang, lait noh ban sngap ïa ka jingbatai jong ki briew ba la ïohmad ïa ka jingmihpat jong U Khrist. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, ka don ka bynta ha ka jingthoh bakhuid kaba ngi ngim lah ban shu sngewthuh. Na kata ka daw bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta ki kylli shi kylli ïa ngi, balei ngi don sakramen ha ka balang? Lada ki briew ki kylli ïa ngi, peit, peit, pyni ha nga, hangno la thoh ba ngi dei ban rakhe Ïukharist bakhuid? Pyni ha nga, hangno la thoh ngi dei ban leit pla pop ha u lyngdoh? Te pyni ha nga, hangno la thoh ngi dei ban pynskhem ïa ka sakramen, sakramen jingpynskhem? Pyni ha nga, hangno ka don ka jingkyntang lyngdoh? Te kum kine ki briew ngin jubab kumno pat? Kum kine ki briew, U Jisu u la jubab lem bad Ïoannis bakhuid ha ka gospel jong u Ïoannis kaba 21:25 u la thoh. Nga don bun kiei kiei baroh ban thoh ïa kaba U Jisu u la pyni. Hynrei lada nga pynlut por ban thoh ïa kine kiei kiei baroh kaba U Jisu u pyni, kan ym ïam shuh ïa ki kot ha kane ka pyrthei. Namar u ong, don bun kiei kiei baroh kaba U Jisu u la batai. Don bun kiei kiei baroh U Jisu u la hikai. Don bun kiei kiei baroh U Jisu u la pyni. Ïa kiei kiei baroh la pyni da U Jisu ïa ki apostol, ki apostol ki la leh. Ka bor jong ka jingmihpat, ka bor jong ka jingmihpat. Ki la U Jisu, ïa kaba U Jisu u la batai, U Jisu u la tang ha ka gospel, ko hynmen ko para, ngi dei ban ong, ngi dei ban ong ha ka gospel baroh saw tylli ki gospel, bad nangta ïa ki epistle, ïa ki shithi jong u Paulus bakhuid, Petrus bad Jakob bad Ïoannis baroh, ki long ki schema, ngi ong schema. Haba ngi leh ïa ka doctorate, ngi present shuwa ïa ka schema. ngi mut ban thoh kumno ïa ka thesis. Bad ban pyni ngi hap ban leit sha u moderator, u guide, uba shim die ïa kata ka kam ba ngan pyndep ïa ka PhD jong nga. Bad ngan pyni shuwa ïa ka schema baroh, nga mut ban thoh kumno ïa ka thesis. Gospel ka long tang ka schema. Tang ka schema. Ngam tip shuh ban batai schema kumno ïa phi, phi shu understand. Phi sngewthuh schema. Schema kaba mut ka long ka outline. Kane ka long ka mat kaba nga dei ban pynïar, kaba nga dei ban batai shuh shuh. To ha ki sla kawei hadien kawei pat. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, ki briew kiba wad ïa kiei kiei baroh ha ka gospel, ngin ym ïohi namar gospel ka long tang ka schema. Ka jingthoh bakhuid ka long tang ka schema. Kumno ngan develop, kumno nga la pynïar, kumno nga la pynroi, kumno nga lah ban pynim ïa ka jingmihpat ha ka jingim jong nga. Nga kumno ban pynim ïa ka jingmih Kumno ban pynim ïa ka jingmihpat, ban pynskhem ïa ka jingmihpat jong U Khrist ka long lem ba ka jingpuson jylliew bad U Jisu. Lem ba ka jingpuson jylliew bad U Jisu, ngi sdang ban pynïar ïa ka bor jong ka jingmihpat ha ka jingim jong ngi. Dei na kata ka daw, nai peit shuh ka la lip. Peit ïa nga mynta. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Lam kumta baroh shi kynta phin sa peit kan ïngne kan. Kam lei lei ngin sa tied thymmai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, dei na kata ka daw ïa ka jingmihpat jong U Khrist ka dei ban shu tied hapoh jong phi. Ka dei ban shu tied hapoh jong phi. Lada khlem shu tied, phi kit tang ka nam U Jisu, phi tip tang khyndiat ka jingtip U Jisu, nangta phi sngew stad. Phi sngew stad. Phi sdang ban kren stad. Khlem sngewthuh kaei ka jingmut jong ka jingmihpat. Sngewthuh ne em, don bun ki briew ha kane ka juk mynta ki kren stad. Hynrei ïa kita kiba stad lada ngi kylli bniah kim nang ban batai ïa ïa shuh. Shu nang khyndiat malu mala. Ki don ki briew ki kren stad da ka kli. Hynrei dohnud pat ym don ei ei. Na kata ka daw ngim dei ban ngeit kum kita ki briew nyngkong nyngshap. Namar ban ngeit ha U Jisu, peit ïa kiei kiei baroh ba la batai skhem na ka bynta jong ngi. Nangta kylli ïa U Jisu. Jisu ong ïa ki apostol, lada phi puson na ka gospel jong u Ïoannis kaba 15, kaba 16, ngi pule naduh 12, U Jisu ong, ngan phah ïa U Mynsiem Bakhuid ba un hikai ïa phi kiei kiei baroh. Kaba mut ki apostol kim pat sngewthuh bha. Shuwa ka jingkiew jong U Jisu ruh ki apostol kim pat sngewthuh bha. Wat hadien ka jingmihpat Jisu ruh ki apostol ki shu lynga mynsiem. Balei U Jisu kren kumne, ngim pat sngewthuh. Jisu ong, shong kop, shong kop, shong kop, phin sa lah sngewthuh. Shong 10 sngi ha ka kamra neng, duwai jur. Haba wan uta, kata ka bor na bneng un hikai. Jisu ong, haba wan U Mynsiem Bakhuid un hikai na dong sha dong ïa phi. Mano ban hikai na dong sha dong? U Mynsiem Bakhuid. Kaba mut ïa kiei kiei baroh kaba U Jisu la hikai ïa ki apostol kim pat sngewthuh. Kim pat sngewthuh. Hynrei uta u Petrus, haba U Mynsiem Bakhuid u la wan hiar hadien 10 sngi jong ka jingkiew jong U Jisu sha bneng, ki la kylla long ki briew ba stad. Mynta ym don kano kano ka bor la ban khanglad. Wat lada ki buh ïa ki mawkhang ruh ha khmat jong ki, kin ym sangeh ban ïalap, namar ki la ïoh ka jingshlur, ki la ïoh ka bor. Une U Mynsiem Bakhuid u long ka bor jong ka jingmihpat jong U Khrist. Ïa ha ka shithi jong u Paulus bakhuid sha Rom, kaba ngi pule ba ïa u juh Mynsiem jong U Blei uba la pynmihpat ïa U Jisu, un pynmihpat ïa phi ruh. U juh Mynsiem jong U Blei uba la pynmihpat ïa phi, un pynmihpat ïa phi ruh. Kaba mut, ki apostol shuwa ban ïap, ki la ïoh ïa ka bor jong ka jingmihpat jong U Khrist. Haba ki la ïoh pdiang ïa no? Ïa U Mynsiem Bakhuid. Ïaroh ïa U Trai. Phi la sdang ban kham sngewthuh mynta. Nga sngew kumne. Mano ba pynmihpat? U dei U Mynsiem Bakhuid. Kaba mut ka jingmihpat hangne na ka bynta jong ngi kiba im, kan urlong kumno lyngba ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi. Mynta lada phi shong tlot kumne, samtia barabor, khamtam eh haba sngap ïa ka jingïalap bad ka jingïatyngkhuh, phi samtia saham beit kumne, namar balei? U Mynsiem Bakhuid um pat da pynmihpat ïa phi. Sngewthuh ne em? Saham beit, samtia beit. Ym don jingim, ha ïing ruh ym don jingim, ha ïing mane ruh ym don jingim. Peit baje, Father Joby barabor phi tip u kren jrong. Une un sa pynïap ïa ngi mynta ka sngi, don kiba ong ha kato u nud jong phi. Namar phi tip ïa ka jinglong jong u Father Joby. Dei ne ym dei? Te don kiba kñiuh balei? U Mynsiem Bakhuid um treikam hapoh jong phi, um pat sdang ban pynmihpat ïa phi. Phi don ha ka jingtep mynta ruh. Phi don ha ka jingtep mynta ruh. Haba ïadei bad kane, u Paulus Bakhuid ha ka shithi jong u sha ki Korinth kaba 15, shithi ba nyngkong Korinth 15, 36 ter ter, u la kren, ko bieit, u khot ïa ki briew nong Korinth, ko bieit, ko bieit, phim pat sngewthuh mo? Shisien u symbai u hap ha ka khyndew, u dei ban pud ban sei lung, u ong. Ban sei lung, ngi dei ban leh kumno? Symbai dei ban hap ha ka khyndew bad u dei ban ïap. Lada um ïap, symbai ban ym sei, bym lah ban sei lung. Bun na pdeng jong ngi ngi ri sumar bha symbai, khlem hap khyndew, khlem bynrit, sumar bha ïa lade. Bym leit jingïaseng ruh, bym leit mass ruh, bym treh ban pla pop, bym treh ban pynrit khyndiat ruh. Te kumno symbai u hap ha khyndew bad u pud? Khlem pud. Namar u kren shaphang ka jinglong jong ka jingmihpat. Lada phi pule ïa ka shithi ba nyngkong jong u Paulus Bakhuid sha Korinth kaba 15, ka kren baroh lynnong, ka kren shaphang ka jingmihpat. U ong, u Jisu u long u soh nyngkong ba la mihpat na kiba ïap. Nangta sa pynmihpat baroh na ngi na kiba ïap. Ha kaba bud dien ïa u Jisu, da ka bor jong ka jingmihpat baroh ma ngi, ngi dei ban mihpat. Na kata ka daw ko hynmen ko para, haba ngim don kane ka jingsngewthuh, ngin sa sngewsih lynter. Haba ngi sngewsih, ngi wad ïa ki lynti ba lyngkot hangne hangtai ban pynlyngkot ïa ka jingsngewsih jong ngi. Katba ngi dang pyrshang ban pynlyngkot ïa ka jingsngewsih jong ngi, ka nang jlang shuh shuh ïa ka jingsngewsih, ka nang jrong shuh shuh ïa ka jingsngewsih, ka nang jylliew shuh shuh ïa ka jingsngewsih. Namar ym don kano kano ka bor, lait noh ïa ka bor jong ka jingmihpat jong u Khrist ba lah ban pyllait ïa ngi. Ïaroh ïa u Trai. Sngewthuh ne khlem sngewthuh? Te na kata ka daw, ha ka shithi jong u Paulus Bakhuid, u la thoh kumne, haba u la kren shaphang ka jingmihpat jong u Khrist bad kumjuh ruh ïa ka jingmihpat jong ngi. Sngewtynnat ïa kane ka lynnong kaba 15 jong ki Korinth. Ka kren kumne, ka don ar jait ki met, ka don ar jait ki doh, ar jait ki doh. Bad u ong kumne, ka jingkylli kaba bieit, u symbai ba phi bet um sei lung lymda u ïap. Nangta u ong, haba phi bet, phim ju bet da u jingdum ba la heh, hynrei da u symbol jong u khiew ne uno uno uwei pat u soh. Phi bet u symbai, ym dei sei lung, ym dei jingdum heh. Ym don, lada phi leit thung kumto kan sa ïap tyrkhong. Nangta u nang ïai bteng ban ong, u la ong, don ki met bneng, don ki met khyndew. Kane ka long ka phang nga kwah ban kren. Don ka met bneng, don ka met khyndew. Ngi don ar jait ki met. Met khyndew. Bun na pdeng jong ngi ngi long met khyndew. Baroh baroh phi peit tang ka jingtep. Palat ïa ka jingtep phim kwah jaka shuh. Bun ki Khristan ki peit ki long met khyndew. Ynda nga ïap, jingtep. Pala jingtep, ym don met bneng. Hangne u kren shaphang met bneng. Met bneng kumno ngin ïoh? Met bneng ngin ïoh haba ngi pynïadei bad ka bor jong ka jingmihpat jong U Khrist. Katba ngi dang jngai na ka jingmihpat jong U Khrist, ka bor jong ka jingmihpat jong U Khrist, ngi long kumno? Ngin sa kut ha ka jinglong met, met kumno? Met khyndew. Bun na pdeng jong ngi ngi long met khyndew. Ban ïoh met bneng, ngi dei ban im pura ïa ka jingmihpat jong U Khrist. Haba ngi sdang ban im pura ïa ka jingmihpat jong U Khrist, ngin sa long kiba seisoh shibun. Nangta u dang batai, don ki met bneng bad don ki met khyndew. Ka jingphyrnai jong ki met bneng ka long kawei, ka jong ki met khyndew kawei pat. Kaba mut, ïa ka jingphyrnai jong ka met bneng ka long ïapher na ka jinglong jong ka met khyndew. Kumno ka met jong ngi kan sdang ban phyrnai? Kumno ka met jong phi kan sdang ban phyrnai? Haba phi tah lipstick, haba phi tah ïa ka facial, haba phi tah pynlut shiteng ynda ha khmat ka mirror, tah, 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 phyrnai, phyrnai, tah, phyrnai. Dei ne ym dei? Tah umbynïang, tah na dong sha dong, te kan phyrnai, dei ne ym dei? Hynrei kata ka jingphyrnai ïa ka met bneng ka long ïapher. Na kata ka daw phi dei ban peit khyndiat hadien ka jingmihpat U Jisu Khrist, ka met jong u ka ïohi kumno. Shisien ba ngi ïalong bad U Jisu ba la mihpat na kiba ïap, phim donkam rah ïa kano kano ka pla bad phi. Mynta bun ki longkmie, bun ki khun samla ki rah pla, ha ka pla don kwai, don lipstick, don aïu aïu, Fair and Lovely, don ngam tip bun aïu aïu, bun kiei kiei baroh, phi rah beit barobor. Namar la ïaid jrong khyndiat, slem khyndiat, mihsep. Ta nangta ta biang. Namar phi hap ban ïeng hapdeng lynti. Don ki lok ki la sngewngiah ïa phi namar kane ka daw. Namar lada leit shano shano ruh ka shim por naduh na ïing. Shiteng ynda la duh. Nangta pat hapdeng lynti hap sangeh ban makeup biang. Kumne ïaid beit. Ban leh aïu? Ban pynphyrnai ïa ka met jong phi. Sngewthuh ne em? Kane ka met kaba pynphyrnai aïu? Met khyndew. Met khyndew. Met khyndew kan pud. Hynrei U Jisu pat u ai ha ngi ïa ka met kaba phyrnai. Na kata ka daw, haba U Jisu la mihpat na kiba ïap, ki apostol kim sngewthuh bha ba dei U Jisu. Ha kata ka met phyrnai ka la don aïu? Haba U Jisu la ïaid, wat lada ka khang ïa ka jingkhang, u lah ban shu rung beit. U lah ban rung beit, khlem plie jingkhang, ym donkam ban tissue ïa ka jingkhang. Kum ki lok, kum ki pa jong ka longkpa. Lada phi wan slem ha ïing, lada phi don kane ka met phyrnai kumba ong U Jisu, te wat lada ka kalaw kam plie jingkhang ruh phi lah ban shu rung la ka rung. Balei? Namar phi la ïoh ïa ka met ba phyrnai. Kane ka dei ka bor jong ka jingmihpat U Khrist. Phim donkam ban ap slem shi slem ha ka jingkhang, ti shak tok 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 tok, koit, plie plie plie, ym donkam ong shuh. Namar balei? Phi don ka met bneng, ka long ka met kaba phyrnai. Shisien ba phi ïoh kane ka met ba phyrnai, phi ïasyriem bad U Jisu ba la mihpat. Bad phin sa sdang ban ïohmad ïa ka burom jong ka bneng ka hiar halor jong phi. Bad phin ym khuslai ïa ei. Te kaba mut phi lah ban ïaid bad ki pla ba thylliej. Sngewthuh ne em? Na kata ka daw U Jisu u ong haba u la phah ïa ki apostol arngut arngut, u ong wat nym rah pla. Wat nym rah ar tylli ki juti. Wat nym rah ar tylli ki sopti. Namar phin thylli noh. Namar shisien ba phi poi sha ka jinglong jong ka jingmihpat U Khrist, phin sa nang kham sting. Na kata ka daw U Jisu u ong ruh, wan sha nga phi baroh kiba shitom kiba khia jingkit, nga ngan pynjatai ïa phi. Ka lyngkor jong nga ka long ba sting, ka long ba sting. Hynrei mynta katno ngut na pdeng jong phi phi sngew sting? Bun na pdeng jong phi phi sngew khia mynsiem, dei ne ym dei? Dei ne ym dei? U pa jong ki hynka sem u sngewkhia mynsiem naduh mynstep haduh janmiet. Ynda u la sngewkhia palat ban lait na ka jingsngewkhia mynsiem, u nguid khyndiat. Nangta nang khia shuh shuh mynsiem. Lane ym dei? Ne kumno? Kane ka dur kein ngi im. Namar balei? Ngim pat ïoh ïa ka bor jong ka jingmihpat jong U Khrist. Bun ki Khristan ruh ki long kum ki butterfly, butterfly spirituality, butterfly spirituality. Tabali, tabali, tabali lei kumno? Haba dei ka por pynrem, mynta ka la dei ka por. Suki pa suki kin mih bun ki syntiew kyrleng kyrleng. Te shipang un leit shong ha kawei u syntiew. Nangta un sa kjit ïa ka ngap nangto. Nangta u rah ïa ka syntiew nangto, u ka pumpung nangto. Un sa leit shong da kawei pat. Ym don jinglong permanent shano shano ruh. Lane ym dei? Bun ki rangbah ki long kum tabali spirituality. Tabali spirituality. Her beit shong ha une u syntiew, shong bad kata ka syntiew, shong bad kata ka syntiew. Peit jngai bha ïa ka syntiew. Kumne beit. Sngewthuh ne em? Tabali spirituality. Khristan te Khristan, Katholik Katholik. Hynrei phi bud ïa ka spirituality aïu, jingim mynsiem aïu? Tabali. Rosary, rosary ruh don. Diengphna, diengphna ruh don. Leit jingïaseng, leit jingïaseng ruh. Hynrei phi long tabali. Kynthei ruh ki long tabali. Na kata ka daw haba nga la ong ha kine ki por, nga la pynïaid, nga la ai ïa ka Bible study, don kiba wan na ka bastang tabali, wan peit kumno kine ki syntiew. Ar sngi lai sngi, shi taïew ar taïew ki la wan peit. Oh, Father Joby um ju ai syiar ka rupa, tang kane ka ktien U Blei myntoi shuh, ngan leit shong ha ïing noh. Convention, convention ruh kaju, kaju, shi kaju jingïaroh bad ka jingduwai sa leh aïu, ngan leit sha kawei pat ka syntiew. Te ym myntoi shuh kano kano, ym don jingïane shuh. Bun ki Khristan ha kane ka juk kaba mynta ki long tabali. Ki tabali kim pat ïoh mad shisha ïa ka jingmihpat jong U Khrist. Shisien ki Khristan ki ïoh mad ïa ka jingmihpat jong U Khrist, kim lah ban long kiba mareh kum ka skei kylleng kylleng. Hynrei kin ïaineh. Mynta bun ki Khristan ym don ka mynsiem ban ïaineh. Namar balei? Ki wad aïu? Lehse don kiba na pdeng jong phi, phi wan mynta ka sngi ha kane ka Mass bakhuid, kylli ïa lade phi wad aïu? U Jisu la kylli ïa ka Maria Magdalena, phi wad ïano? Phi wad ïano? Phi wad aïu? Balei phi ïam? Balei phi ïam? Te na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi hap ban sangeh ban long tabali. Tabali spirituality kan ym ïarap ïa phi. Sngewthuh, namar nga don bun ki khynnah kiba wan ïarap. Lada ki khun jong phi ki long kum ki tabali, ka daw ka poi sha ka kmie bad u kpa. Ki ïoh ïa ka jingïohi na ki kmie ki kpa. Don bun ki khynnah, hynrei kim don mynsiem ban ïaineh. Namar nga pyrkhat ban ïarap kum ki co-worker. Hynrei kaei kaba dang jia, ki co-worker ki long kum tabali. Ym dei baroh. Hynrei don bun kiba kumne. Kim don ka mynsiem ban ïaineh. Kim don ka mynsiem ban pyngam jylliew ïa ka bor jong ka jingmihpat. Te kaei kaban sa jia? Ki tabali ki don jingim katno snem? Ki tabali ki don katno snem ki im? Ne katno sngi kan im? Ki biology teachers ki lah ban batai ha nga. Katno sngi? Tang khyndiat sngi. Katba nang phyrnai ïa ki tapniang kan her beit, her beit. Hynrei suki pa suki ki sngewthuh, ki tapniang kin ym kyrshan shuh. Suki suki kan hap noh. Ki la kheiñ katno tylli ki syntiew ha kata ka por, kam myntoi. Kam myntoi shuh. Kaei kaba ngi donkam ko hynmen ko para ha kane ka juk kaba mynta, sangeh ban long tapbali. Ïaine, wat nym peit ïa ka jingmyntoi jong ka met khyndew. Sangeh ban peit, ban pynphyrnai ïa ka met khyndew. Sdang ban pynphyrnai ïa ka met bneng. Tang kane ngi donkam. Tang kane ka long kaba myntoi ïa ka jingim mynsiem jong ngi. Lym kumta, kum ki tapbali, ngi baroh ngin kyllon ïap. Bad hangta ngim tip hangno ki la hap, kumno ki la im, bad ki dak ki shin jong ki ruh kin jar rngai na kane ka pyrthei. Na kata ka daw, ki Khristan jong kane ka juk ki hap ban sangeh ban im ha ka jinglong tapbali spirituality, butterfly spirituality. Butterfly spirituality. Kam myntoi ïa ei? No, no. Kam myntoi ïa ka syntiew, kam myntoi ïa lade ruh. Namar phi pynjot shi pynjot, kawei ka syntiew hadien kawei pat, kawei ka jingim hadien kawei pat. Ki pynjyngngit, phi pynjyngngit ïa ka jingim jong ki briew. Bad phi pynjyngngit ïa lade ruh. Lait noh ïa kane, ym don jingmyntoi ei ei na ka bynta ka jingim Blei jong phi. Ko hynmen ko para, U Jisu u wan sha ngi mynta ka sngi ban kyrsiew thiah ïa phi ba ngin sdang ban im ïa ka jingim kaba kham khuid. Lada phim treh ban im ïa ka jingim kaba khuid, yn sa poi ïa ka por phi hap ban kohnguh, ïoh ki slem palat. Kata ka dei ka jingtieng jong nga. Lada phim kohnguh mynta, kan sa poi ïa ka por phi hap ban kohnguh. Ha kata ka por phi rai ban kohnguh, lehse ka lah ban long ha tmier ka jingïap. Kumba bun ki briew ki leit pla pop ha tmier ka jingïap. Sngewthuh ne em? Hynrei baroh baroh ki briew kin ym ïoh ban pynbeit jingim ha tmier ka jingïap. Namar ka tmier ka jingïap ngim pat lah ban bna ha ka por aïu. Your death is unpredictable. Your death is unpredictable. Ngi im ha ka jingim bym lah ban ïathuh lypa. Dei ne ym dei? Ne mano mano ba don hangne, phi lah ban ïathuh lypa ïa ka jingim jong phi? Don kiba shong hangne, phi lah ban ïathuh lypa ïa ka por khyllip, ïa ka khyllipmat jong ka jingïap jong phi? Don. Na kata ka daw, ko Khristan baroh, ko khun Katholik, ngi baroh ngi im da ka jingim unpredictable. Lada phi im ïa ka butterfly spirituality, phin sa hap ha ka khyndew khlem da pud, phin sa ïap. Lada phi ïap khlem da pud ïa ka met, phin ym lah ban sei lung. Sangeh shipor, duwai ha ka mynsiem jong phi. Phi pat phi im kumno ha ka jingim, haduh katno ïa ka jingmihpat jong U Khrist ka treikam ha ka jingim jong phi. Hato phi long ki briew ba buteng? Hato phi long ki briew ba long butterfly? Hato phi long ki briew ba ap ha tmier ka jingïap ban pynbeit jingim? Ne hato phi long ki Khristan ba im ha ka jingphyrnai ka khyndew, ka met khyndew? Hato phi long ki Khristan ba im ha kaba thrang ïa ka jingphyrnai met bneng? Ha kano ka dur phi im? Duwai ha kane ka por. Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingmihpat jong me. Me la mihpat na kiba ïap, khnang ba men dup lah ban pynmihpat ïa ngi ruh. Me la mihpat na kiba ïap da ka met ba phyrnai, kaba ki apostol ki shem jingeh ban ïathuh. Ngi ruh ngi thrang ko Jisu ban ïoh kajuh ka jinglong, ba ngin long ki Khristan ba ïaineh, ba ngin long ki Khristan ba don ka jingrai kut skhem, ban pyrto bud ïa ka jinghikai jong me khlem artatien, khlem kynran dien, khlem pynduna. Khnang ba ngin dup lah ban long ki Khristan kiba khuid kiba janai lyngba ka bor jong ka jingmihpat jong me. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.